Kublai polok pejor kumnu pilong baro ngakermen bapin yakot baro virus HMP andanga lapli ya ke YouTube kine ki khubor baro ki wan mi ha ke YouTube shonga kine ki nong thok khubor ki la penting ya ki bru hadu kata balas ngeu kumba kila wanra ya uksuj akmat jongki kumta polok omdon kam banting yaune virus HMP une virus ude virus ubarim nadu usnem arajarway une omde virus ubatmai udang syusha kta khendiat hakikat to kane ki bru hakri jongi kumta polok bun ki bala kali ya kane hatu kan don biang ka lockdown hakri jongi namar une virus batmai HMP hatu ki examine board school bat college kinsa sengek no bat lada penjari da ka lockdown te mano ban kham mat ya ka jingdu nong bat mano ban kham kamai te mentah kane ke video nginya keren halur kita te sngew bha pe ya kane ke video hadok mendekut kenapa pini yo ya kita gi jingtip ibengan ya tu ipi hakane video kumta pelok lada penjari biang da ka lockdown kumbala penjari hakapor usnem arja arpeu mentah hatu pitip mano ban syem jing e tam lada penjari biang ya ka lockdown te ki pai ba ke beduk bapli kin syem ka jing e ka bakrau namar lada penjari ya ka lockdown te ki kam jong ki bru ki beduk kin sange lut baro ki surok kin khang lut baro ki kam kin sange te ki bru ki beduk kin le ayu bapli ki bru ki beduk kin mat ya ka jingdu nong ka bakrau te wat khuslai prolok kumba ka long menta kam don kono kalat bandon ka lockdown om shimla penbena ero namar hadu menta tang niau ne prangut ki bru hakari jongi lakiu kes kela syakta hauneu nyang jingpang HMP ya ke jingra jong ke sorkar ompat la ban ong hadu menta kan sa kelar angkat bat ka jinglong jingman ke perthei baro ka syong ha ka jinglong jingman lada une virus usap riang palat hakari jongi tela aban panjeri biang ya ke lockdown kumta perlok omdon kam ye phi banting sayangin ya kren shpangki samla pule bun ki samla pule kila komen ba lada panjeri biang ya ke lockdown kibabun ki samla pule kila komen ru ba lada panjeri biang ya ke lockdown te ki board exam jongi kin saweng no bat yan sedang biang ya ki online class hatu pitip ba namar kane ke lockdown pikan mau ne em house nem arja rapeu bala panjeri lockdown ki board exam jong ki babun ki samla pule kila sya pen sange no bat kila pas direct tangkom to bun ki samla pule ki sngew kemen ya kane hanrei kane kalalong ka jingdu ka bakrau ki jinghikai online bat ki jinghikai offline kia pher bha nak banta ki samla pule bun ka jingya pher ha ka jing pule hapdeng ka online bat ka offline ibriu ki beduk kin sanang duk shu bat ki briu ki beriu spa kin sakham riu spa arne laisha namar ka kam jong ki kan kiu bha ha ka por lockdown bat kin sanang riu spa shu namar ha kane ka lockdown baro ki kam kin long online kumta kan om don jing pher ya ki briu ki beriu spa hanre ki briu ki beduk kin ya kendu shibun ki jing e ka kamai ka ji bat ka yo kam yo jam khanglut baro kumta pelok pejor pimdon kam banting ya kine baro kan salong ka bapha tenai khuslai pelok pejor ublain pelai yangi nakine baro